Ha kabastang jong kajing etuk khana ngiyo iya bru badon boru finish bad upar lok jong wendi ha kene por barok ke lek saklau ban kem ya wis yang klau bahe bha ubadang penjot ya kijing thong jing tep ki briu kinon chon snong keles yang si chibun finish sum som lating wat akmat une umrat basir khe ulai thu ha wendi barok ki khen yang aku muru chlur ladangam la mante la kam yaw ne siang ato ngadang don buram su ula chim ya katir bad lahir thma yaw siang Henry kini kijing cak thombor ki barit kin chom lakta yaw siang banyarap yaw finish wendi ru la thombor yaw siang Henry ka atir jong u kal lek sapo ka sentur jong siang bad la kendit na kajing thia mentau siang la bitar bad la yai chau wendi Henry na tau finish lawan hakmat jong uban khang ya u ula persangkat bala Henry umla ban khang ya une umrat ubadan bor dah ke bapenden kam kendit ka bor usiang la persat yaw finish sakal bat khaddu ulahir bat lahap halor tau siang bante lakam yaw siang wendi ula penher dau telai chau finish tang su kem finish yaw telai usiang ulas dang banher ha kasimbneng u finish late yaw telai ha baro artli kitab yang bat kireng jong ne usiang bat tau siang ulawan hapo kajing sensar jong finish bat u finish ulas dang pan penher yaw kum kamon jong u kam hadin lara yaw da ka penher sa chnong onda kinong chon chnong kila yaw finish upelong yakum kata kajing chat merat kabahe hakisur jong u baro kilas dam banyero ya ka kerteng jong u hapdeng kini ki briu don kawi ka briu kanong lek jadu kaba ka kerteng baba yaga kala kerpat yaw finish pan pensisya ada ulong badon bor haduk katne udai ban pensisya ya kata umau bahe ulakhang ya ka hakmat kaying jongka kumta kala tenju yaw finish ban penkenre yaw mau na kata kajaka u finish ulaong ulai kenduk sibun kijing ek bakrau bat kanong lek jadu kala aya u ya kene kajing penbor kabarin ulas dang ban thuk khana sepang kajing slur jong u kababa ya ka kalong bangan nom ngej haduk banda yo i dalaki jong kikman haba yo singaw ya kene baro kilair khi u finish ulit saying da kajing bitar ula bitar sibun ya kababa ya ka namar menta ha kajaka banyero ya kajing slur jong u kibru kilar khi ben ya u menta kwa ban prinsesya ya kabor habaro kenang baki briu kin sedang baniro biang yau wendi ulai jingmut kadon kalat ban lek ya kene katawar kabadon hakmat langei kadai kajaka bau ksui laset patok ya kawe ke kentei ke baba briu bah bat kata ke kentei kadai ka kunsim ldapi penyap yau tau ksui mat lait ya ka kunsim ka kerteng jong pi kan sasawa keleng ka pertei u finish larai bau nyelek persyat dikna yau tau merak klau tang sumit u finish baut andi kilami sakta katawar habau lapoi hangta ulayo i badon kiriu chlur ki balade pan chane banjob yau ne umrat klau Henry kim chom lawan chane ban paunam ukwa ban pin im ya ka khunsim bat ban chong kurim ya ka baro kila kali yau finish lada kireng kat ki job yau umrat klau te mano ban yo ya ka khunsim halor kane u finish long ngam kwa ya kane ka khunsim ngadang suwan hangne ban kamai nam u finish ula lek no bat lai thu hau endi bola kwa ban penyap yau tau merat klau marwe de nak ta kadau ba unom up ya ka step da ka bong kum tau lek sapot tawar lengba ka jingkhang utang supoi hangta u finish lalap ya kata ka kunsim ka ba briu kala kali yau finish phirup hewan banyap u finish laong ngalawan ban im ya phi haba kala singaw ya kane kala mare sapo u finish labat ya kti jongka ban khang ya ka kunsim ke lapalai ya lakti bat kalai sadin jong we mau siang nang tau we pseng lahir thma yau finish nadin u finish lasdang banele bat no pseng hang tau finish lasiang thu bakane kamdei ka pseng ka barit Henry ka dei ka tdong jong tau mrat klau u balawan sene banele persya habau lo yo i yakne la thambor nong kong yau tau mrat klau Henry haba amton kano ka jingcha thambor ka batri kam u finish labat ya ka tdong jong tau mrat klau bat dala kabor baro ula persyang pan penpai ya kasentur jong ne upseng Henry tang supli u finish ela kasentur dala kikti utau upseng lastin hakikmat jong finish bat mentau finish la du no ya kajing pej ula kala matla wala ulong ba matla u finish umsam la sange bat lalap ya katir jong u dak bau lakta dak kijat jong u mentau finish lahir thma biang ya utau merat klau Henry utau merat ula jano u finish lahir thma bunsin aduk bakatawar kelas dang ban pethei baro kicipai kila kendit namar kajing sawa jong kajing pethei katawar baro kilawan hajan kitedem ki bahap na katawar
kini kicipai kim chom la yo i ya ka khonsim ne ya oksuj barok ka ba ki la yo i kalong tang ya Finis subala tep hapo kathliu kibala nang kiu suki ondau endiu lalap Finis la duk ikmat ula chimno ya unang ta bat ula e no ya usalaying Finis ula bitar sibun hadin bola du no ya kikmat ula kelalong bas ngau si sibun Wendy umla banerap ula e thulut haka baba ya ka sepang ka eke bala je ya Finis Henry ka baba ya ka kalakan tek bait banerap namar haba ka don haka jing e Finis ru umzu erap ya ka abau Finis ula tip sepang kane ula ngau si sibun kapor kalayai kumne mentau Wendy ru ula sengek banwan cha Finis ulala banle ya kikam jongu baro da ka jing e ka bakrau ujule sabar bat hit marbam Henry ki kena kitu ya kisok jongu menta ka pisa jong uru kala jandu no hakawe kasni Wendy lawan saying jong Finis bat da ka jing bitar ulai thu ha Wendy ba don kam e ya Wendy kum ta phile ya kawe ka kam bat phiwat ya kawe pat ka kam abau la yo sngau ya kane Wendy ulami no nang ta kat badang yai kapor ka pisa jong Finis baro kawe kal du no menta kal poi kasni ba Finis ulas tang ban bam ya kisok ki bahput na yeu hakawe kasni kabakum kata haba umlap bat ya kisok ki bahput ula chong hayeu rengkat bat la kiu ka baba ya ga kadang yai leng ba hangta nang ta kale i ya Finis bat kalabu katto katne ki jingbam na kaleng kot jongka ha kaleng khot jong u Finis wa bakin ya kren katto katne ki runar ki rasdang ban her thma ya kate ka chnong kini ki runar ki rasdang ban penyap ya ki trai chnong Finis umla ban yo i Henry ula ban yo siau sai kumno ki bru ki yap bat ki cha chitom tang suwan ki runar hajan jong ula yo siau ya ka jing sawa bat lahir thma biang ya ki wala umla ban yo i Henry udang yele persya ya arne laingut ki runar ha ka ju kapor da ka jing rap tang ka sawa we pat nong tu ula pen her yaw telai sau Finis Henry Finis labat yaw neu telai bat ula pen hap yaw tau nong tu na jerong kulai bat nang tau latan ya salade bat la syo yaw hadu kata Henry katto katne ki runar kila thombor ya unadin bat ula hap klem tibriu hang tahi on dau la sang thu biang ula don hakawe ka jaka karandang bat kiti jong late hawe uding ka baba ya ga bat bun ki pru national ru ki don hakne kaling nang tang yo i yaw Wendy ru udon hangne ula yai lai lui hakaling ka baba ya ka kala kali kumno pi yai lai lui kum tau laong ngalap ngi ya kine ki runar ngadon hakaliang jongki ngan yarap yaki rengkat bat kene unpek ngorru ya kinong chong snong na ke benta ki runar Wendy mentau don ya kaserak share ke bau latu na ki runar laong un ko mai sibun da ke badi ya kene kaserak tang su pengkoi Wendy ya kene kaserak lami uwi jeans naka baro kilating harin bakilo iya wat Wendy ru la sngau ya ka jing sawa ke basapo wat uwi nong tu lawan hangta Henry jeans la penyap yaw neu nong tu bat la bread yau abau jeans la le sa Wendy ban kli ya ka jing kwa jongu Wendy la ong yau ban le phai biang sa kaserak bat ujin nu la le phai biang uwi nong tu lawan na jrong bat la chimbiang ya la kaserak na Wendy da ke bak deu da ke wait lam harandang jongu batang kendit por kaling kalapoi sa Arabia ya ki bru baro ki balawan ra nasnong la pelong ban yang ban dimrau ubru badang mas lawan hangta ban thit ya ka babagia Finis bat Wendy wilayala meki sa ka yingsim onda ki lapoi hangta baro ki lalengo ban yo i ya ka yingsim ka bahe kum kata ki robot ki dang tre ha kene ka yingsim Henry kane ka de ka juk ka bala rimba nang tau bru babeng no ya ka max na ka khmat jong laong bat nom siao phla ngade ustad sayan bat ngalasna ya kini ki robot baro une bru lai thu bau lasna ya ki mesin ki bala ban pensuk ya ka kambriu Finis lai thu ya une bru ya ka jing thu khana jong kumno ulong nong ngale baklain bor bha men swa bat hadin ka jing im jong kala du jok urustar ulaong ale sngau sepang jong phi bat ka baba ya ga une ubru thit ya kimrau bat upelai ya ki tang supoi kapor ban bam jamin ustad sayan labtha jingbam naw robot jongu haba yo i ya kene baro kelas yang tenat shibun baro kila perkhat bakane ka de ke ka jingle jadu Henry ustad sayan lai thu bakane kam de kano ka jingle jadu ngalatre ya ki hakini kisan spa snem bal no haba yo siaw ya kene kayaga kala lengo bat kala ong kumno pedang samla hadu san spa snem halor kane urustad laong
ngala pengkret ya kedua kabada kabadi kalak ban pelong samla ya ki bru junom mentau la chim ya ki langut ban pen I ya la kalep haba leit seta ufini sula keli kumno pi pengkret ya kene kedua bat hato ki khmat jong ngaru kilak ban biang da kabadi ya kene Ustad Sayan ulaong unom la ban le Henry udon da kewepan ula pelong ya ufinis bandeng ya ki jing pek khmat ki bala pelong ya u ban yo I biang ya ki e baro uri Ustad ulange ba kano ka kamba la ban le da ka jing rap jong ka sayan bat kito ki ba pendon kam ya ki jadu ki pen snew ya ka perthe bat la thau ya ka mesin ban pendu ya ki ne ki ba pen snew ban pen sisia ya ki jing long jong u la se ya ka serak ka ba ula thin na ki nong tu kaya ka ong kala ban long ka bama Henry Ustad Sayan som la senge la pengki ya ka serak bat ujin ulami naka lastang ya ka mesin jong u kebab ngap hapo jong ka hadin ka taw long pej ka jing pen mi jong nga kala penjot ya ujin ha kata ka mit hi Ustad Sayan latip don we uksuj ha we ulum badon hajan ba pen mensau ya ki bru ki barit pai Ustad Sayan loong bau hab ban kem ya u habau finish latip une uksuj udon ka sentur ku musing bat habau loyo I ya ka tedong ka ba ku mupsing ufinish la sang thu mardor une ude uju umrat ubala pen matla ya u ufinish la ong ya Ustad Sayan ngaruk ngan wan rengkat ngahap ban siu keliang nau tau merat Henry Ustad umkuak ban bu yala ka jing im ha ka jing ma halor kane ufinish la ong pila yarap ya nga kumta ngaruk ngan yarap ya phi hadin kane Ustad Sayan la ya ufinish ya ka atier ka bala da ubu hajan umrat kan set ya udalade ha ka pormit ka babaya ga kalarung ha ka lep jong ne Ustad kala kwa bandi ya kita gaduai hangne kenang makaru kandang samla junom Henry Ustad Sayan ula kem ya ka bat laong lada phi ki bru phi job ban ra ya tau merat klau tenga hingan ai ya phi ya ka benta ka barit jong kita gaduai ha ka sni ka bubut onda baro kila kre ban leino Ustad Sayan la pen I ya ki ya kaling sun jong u da ka jing rap jong ka ba kila pan poi kloi sata ilahi kai ki baro kumno ban mentre kam ya ka suwa ban leino Ustad Sayan loong bau kwa ya tau merat klau baun im Ustad Sayan la pelong ru ya ka atir jong finish ka bab hatam menta kaldon ubuton ubahaba unyon ula ban le ya ki baro ki ba ka atir ka barit kamla ban le mensua menta ula chong hak ta ka pliang ka baher bat lastang ya ki jing le jong u bat sen kini ki bru ki la poi hau tau lum bau tau suj udon hadin bol wat slem bha kaddu finish lalap ya ki din kjat jong tau merat klau kita kindin kjat ke lam sepo ka we ka krem finish labu ya ka mesin jong Ustad Sayan sabar jong kane ka krem finish utip bamdon kamat penyap ya tau merat klau usuhab ban kem dena kata kedau bau lerung sepo da ka basuk bat ulai le persya bat tau merat klau da ka atir jong u tang sumi ka kli jong u kala tenra ya uding namar ketau lahap klem tipe hang tahi utau merat ulami nak ta krem aswa bau tau merat unla ban pensau ya finish ka baba yaga kala pentrekam kloi ya kata ka mesin bun ki kenjeri kilami napo kata ka mesin bat kilatan ya utau merat sapo finish ru ulas ngau thu biang bat menta barok kilas tang ya kijing lek phai jong ki rangkat ka jing lek kalong ka bacngai bha kumta kilas dang pon song thai ya ka por chiteng mit ha ka por mit finish layok siau ya ka sur jong ka we ka kanthei na kata ka mesin ulas dang ban pli ya ka mesin ka baba ya ga kala khang ya u ban lek kumta Henry som la sange ondau la pli ya ka mesin hapo ka don ka ju ka kunsim ka bau finish la lap hapo ka tawar ka baba ya ga ka ong ba kane ka mut ka kunsim ka dei kamaran ka ya ga kal ong kala ban long ka bama sibun ban se ya ka Henry finish som la kloi ban sngap ya ki namar ulang ngop ha ka jing ik ya ka kunsim tang sukne ru finish ya la ka kti sa ka kunsim ka baba ya ga kala penherno ya u bat kala khang ya ka mesin ka kunsim kalong ngam chombat ya kti jong phi ngam chom la sa kem namar ka don ka jing tim ya nga la daw no brun ukta ya ka kan kalamrat ka kunsim kalong ngam long ka basniu ngam ju pen mensau ya no ru lem da don ki ba thombor yang anak man knang om don mano bacha pen mensau namar jonga nga chong marwe hangne halum Henry ki bru ki mai lat ya ka ban im hangne ru hadin kane ngilayo I Ustad Sayan latu ya kameu jong nong rep la kerpat ya u ba kane kameu kampen mensau ya no ru Henry kan long ka jing mentoy kat to kat ne ha ka jing sia ha ka pormit
ka jingsai ka jumi na kene kamyo ka ba penchai ya ka sodong saukun Henry utau rustat chamlas ngap ya nong rep labu ya kamyo hapo ka mesin jongu kane ka mesin ka chim ya ka bor phla jong kano kamar bat hakaju ka rukom kane ka mesin kala chimru ya ki bor phla jong kamyo banang ta la pengkala ya kamyo da ka jingle phla sa kaduai ka ba ustad sayan labu haki sef jongu hangne ustad sayan la deblum chibun ki duai hangta ka khunsim bat ufinis klia ik iwe ya iwe pan ka baba ya ga bat undi kila kem ya ki baro arngun bat kelas dang ban manra eki sa ustad sayan anda kini ki briu kila poi ha ka yingsim jong tau scientist kila i ustad sayan la chimno ya ka jingle jadu baro jong ka sim jadu bat bu ya ka duai balasna naka haki robot jongki kane kamut kini ki robot kimyai da ka jingrap jong ka science henry da ka jingrap jong ka jingle jadu udang se ya kini ki dawai baro na ki ki bapla hadin kane ka baba yaga kalawan hakmat jongu ha ka jinglong ka babitar sibun kalong pide nong namler kini ki robot kimde ki jingpenmi henry ki de ki jingle kai ki batre da ki jingle jadu ka bumut ka jing imjong piru la penjalan da ki jingle jadu ka jingle jadu ka ba urus start ulayo i da ka ba penyap ya ki merat ki bom don pom ustad sayan la bitar habau le snyaw ya kane bat ulaong no bawan bantip ya ka jing sia jonga om lai im hadin kane ka baba ya ga bat andi kilating bat kelas dang man phetno nangta ka baba ya ga kala pelaj ya finish bat ya ka khunsim ru namar katib bhaune ustad sayan unle kunju ya ka khunsim kalai thu ba katib ustad sayan labut ya kala slemba nangta urustad ulapoi hangta ulalum lang ya ki robot jong ubaro kenang bau weru naki unom la ban phen bat nangta lasdang bantan ya ka jingle jadu na syapo ka khunsim da ka mesin jong u finish la persyang ban im ya ka henry ula chatit umla ban im ya ka henry ubat ya kti jong ka khunsim kenang bakan kelamarat tang su kelamarat ka khunsim kala bread ya ki kenjri jong ka bat kala phetno nangta ka baba ya ga bat finish ru kilalaj hadin ba kilayot lat henry ki bru jong scientist kilas dang ban be ya ki ka baba ya ga kala penton kam ya ka jingle jadu jong ka ban light naki kala the ya ki sambai ki bala kala kansan da ki watermelon ustad sayan lawan ra ru ya ka robot ka bahe jong u umla ban no ya finish bat ya ka baba ya ga ha kano ka jinglong markitip ya ka jing sia jong u wendiu la batai ya ustad sayan ngidon ya ki duai jadu ki babiang bha henry ustad sayan cham la manjur ondau tau robot bahe ulami ka ing sim baruk ka we kala sa penjon ustad sayan mentau labe ya finish bat ya ka baba ya ga rengkat bat wendiu basong hapu une robot mentau lasdang ban set kuli ya ki baro arngut finish la kerpat ya ka yaga bat mentut ya u bat ngakiu halor jong u bat ngan persyang ban penpai kala ya u namar cisin bau ne robot he ula kala khongpong pun omla ban penbej renti tang suwan utau robot akmat kayaga kamisin kabakadon haka kelas dang bandro ya ka jingle jadu kabadon hapo kayaga namar kata kayaga kelas dang ban yoi kalaten men bha haba yoi ya kane finish la syau si cibun henry katba kadang bentut ya ustad sayan finish la kiu halor jong kata ka robot haba restart la yoi ya kane ula kner ya kiti jong u kenang baun la pan hap ya finish sapo finish cham la hap henry kayit khmat jong u kala hap no mentau la du ya ka jing pej ka baba yoga katang suyo i ya kane kelas dang banerap ya finish kelas dang banya thu ya o kumno banele batsano banle hapdeng kata ka khunsim ka bala kala marat kalapoi hangta ustad sayan lating banyo i ya ka finish late ya ka kenjri ha kerendang jong tau robot bat lasdang ban penpai kala ya u hadin kata baru ki duai phla ki badon hapo jong tau robot kilas dang ban hap utau scientist ula persyang ban phetno nangta da ki thapnyang jadu jong u henry ki thapnyang jadu jong u kim chom la trekam bat ula hap hakta ka duai jadu bat ula yap finish ru ula kala lengo namar ka jing tlot ka khunsim kelas dang ban yam hadin kala yu ya u ba ula thi hangta namar kala ting yo kala jaa ya u kala ik ya finish da ka donut baro tang su hap ki khmat jong ka khunsim ha ka khmat jong finish kansan la syau thu biang kumjuru ka jing pe jong kala yu i biang finish la pan pau ya ka jing ik jong u ya ka bat la kular ban sa bat ka khunsim junom henry ka khunsim kalong namar ka jing tim jong ka kamla ban sa bat u finish la syau si
bat lolej phai no sachnong rangkat bat kiwe pat ki perlok jong u Henry udang za no ha ki jingkan mau jong ka khun sim kat ba ka baba yaga kadang wat lat ban long sam labiang kala chemru ya kalat ban pen pra ya ka jing tim jong ka khun sim da ka jing kemen kal lej sau finish bat kal ai ya kane ka kubor babha kala ya thu ya u ba kane ka jing tim la ai ha ka khun sim da ka jing thu kam dei ka jing ba kla jong u bat menta ka kam ka bubut jong ki kan long ban pendu ya ka jing tim jong ka khun sim Henry kata let se on sa pen i ha ka benta ka bubut jong kane ka film ka ba klem part 1 ada pisau tenat ya kane ka video singa bah like share bat subscribe ya kane ka channel kublai cibun